Look perlu baik bahagian tan pen i biang fish kan ke project lang bahagian ka kasi national kami man spulim tang ne kenapa pen sto ya ke jemut ki kamban klaim ka yo ka kot lengba ka ICP crypto project new ong ban sedang dan kamban create new wallet ha kini ki website dan kamban create ne ba metamask cu klik nang ne cu klik nang ne website sa install po Play Store nang ta kene ka send.network nda pla dep create ya ka metamask la ban link sa kene ka send.network nang ta dan kamban create ya kene ka open chat account di ban create kene open chat account su nyon hang ne su klik to like to kan sami kene ka page nak ta klik ne ba tho launch app ti kan sami kum kene ka page sa klik ne ba don kini ki lightly ki line nya nang to ti kan sami kum ne te sa klik ne ba tho login nya to login ti nda pla klik to login kan sami sa kawai ka banta sha try po mobile jeng pi kham sak try to ko ba ong biang login ti kan saong create your internet identity te pi create nang to bat so follow kat baki batayang to te ka kam kala yai na ka banta ban play kini ki open chat kadan skoi ke channel bala de batay bah pila ban page na kawai channel rayam tang cu batay shortcut tang katu tang bapinio klu ban la ban play kene ka open chat account ti tom tani lek biang skene ka jing thon ti hang ne ka bakong san kolong ba ngide ban penmi sibon kini ki crypto token na kamta ban yo keu kerdan hapo kene ka ICP crypto project ti don kin sabon ba kiling pinsayo kom kine ti ya menta pila ban nyon ne wailing ne lada pi klik yo ne pi la ban poi sapo Play Store yung pi nang ta pinsa klik to start earning allow le kat ka baki batay hang to bat tongan page tongan ya page mentangan klik mengama klik ne klik to yan to ti mari klik kan poi sapo Play Store install itu app tinaling jongang la dep install ti kan ka pisa kala mi hang ne yan today tang taksi kami 1.987472 bet kum tu terter te ka total balan ne klami reus pa subway point kendai lai san lai dia kan ngila ban pha noi sapo open chat link ba ka wei ka link da public ki na kumta bangin yo pen kala bitcoin kam dai tang bitcoin da la yo bitcoin da to ka bitcoin ngila ban pen kala saka pisakot link ba ka jing arab jong kaneka kasi national krimi to mentangan pen i kumno ban haba playo available NODL balan hang ne ka bomot namar kane ka de ka pisa ba supen mi free na po kane ka mobile ka project hi hang ne ka long ba ka jing tumu balai ni pen mi pisa free ka jing tumu ka long ba langi don ka kheng ne nim don kheng rai la ban sedang no ya kane kam na kam ta ban wan ra ya kata ka jing keu jing san ha ka yo kot baki pej ba hang ne hapo kari kasi kin yo ya kata ka economic freedom de helor kata ka nongrem ipen i dah ka praktikal bat baro la ban le ya kane ito mentangan pa no ya kane ka pisa sapo open chat lengba u publiki ubala link hang to hapo open chat na kamta ban yo bitcoin ti pilai sakane pe try do jong ani jing tho ti pi publiki jong kan nodal ban pha sa ICP crypto project ude une 4HEY Y5FJ nak takut ne baong 3EFNY tang une we utrekam lada pipa sakiwe ki publiki ka bomot kata la ban dei ka ba bakla andre ya menta ka babiang bat ka badai ban yo ya kata ka beta bakan poi sapo ka ne ka ICP crypto project bat ban yo bitcoin bat ban yo pen kelap sakot
lembaga kasih nasional kami dah ke bapi yo bitcoin mapi ha kane ka ICP ke bomot pihak pak yakini ki nodal ha kane ka akau baki kot u publiki kat ya ke bapi penme man la kasngi nang to napok nodal pila ban pak no sya une publiki ya ka nodal token to mentangan ni pek mo kumno ban le ngan kopi ya kane mentang nyon tu press full nang ta sa klik copy tindala klik copy select hang ne hapo jong utu up jong ka nodal up bala don balan ti klik hang ne send hang ne ba thot send klik to send nang ta send to enter public key or scan QR code to send NODL or NFT kepemut ngin send NFT tak ba paste yu to public key jong ka ICP crypto project hang ne paste sang to paste kum to tindak la de paste nyon to next tindak la de nyon next hang ne kin mi lai tli ki jiro ti pi up to spang kan lot ya kabalan tindak la lot kabalan ne pnyu I ba tho you have 641.93525006 Kupto tertar nodal tepi tai hang ne tai rus pa sau puai ya kitu ki point pilap in to la ban tai tang kitu ki nomor tom tang tai rus pa sau puai balai nang pa no spo ICP project na kapta banyo berkurang ya lade Namar hang to hapo ICP crypto project kidon kirang bangila ban yo penhe nadu ka rang ka bangi khot kata ka crypto code zero te hapo crypto code zero don kam ban penlut kumba $10 la nei $1000 ka pisa te hendrai ngim don kam man sai pisa na plan namar ngiyo ka ne ka pisa ba super mi free hi nang ne na po ka ne hi ka project te haba kami ka pisa free ka bomot ngin upgrade yala de hang to ban yo rang nadu ka crypto code 0 hadu ka crypto code 1 te hak crypto code 1 don kam artli ki ICP te artli ki ICP yam ta ki lapoi kedor jong ka ICP menta ka sngi ka bang batai mga hang ne kala dei lai hajar te haki wai ki sngi kala bandai 100,000 100,000 2,000 nomor ba ka dor jong ka ICP ro kala ban yer lane kala ban keun rai ngilap ba bon baka kiudor dehelor kata kanong rem kat nang kloy ban penkurang ila de kata nang bah te habang ila penkurang ila de hang to po ICP crypto project kan sami kata ka passive income nang to bat leng ba ka jingmi ba ka mi nang to na ka project ngila ban penkelap sakot pat ban yo pendon kam kat ya ka ba ngimut te menta haba kane ka pisa Terus pa sa puai ngala dep tai hang tu mentangan klik next ti kai suggest lani ke hang ne ke jingmut kolong ba ngimda don ka man up ban yo terus pa sa puai lada kami tang iwei ro ngila ban pha no arteli ro ngila ban pha no laiteli ro ngila ban pha no bat ka ba kongsan kolong ba don kam ban pha man la kasngi hang tu haka akau how to publiki jong ka ICP crypto project nomor habangi pa mangiman kasngi kini kinodel kini kide ki bangi spun free na mobile but haba kini kinodel jongi ki poi hang to hapo ke project la trekam na kumta ban penyo ban penkela ban swap ban penmi daki bitcoin ti perlok ke bitcoin min shwa ka dai free khatsan sna min shwa ka dai free ndrai mental dang elected ka songdor san polak ru polak stang lano kala poi nio polak Cikuroro te dehelor kata kanong rem kanang bangin yo bun ki bitcoin kamram jingi kolong ban penstat ban min lane ban penmi ye kine ki crypto token nado kane kan nodal bat ki we bat pha satu kanang ba kato ko project kan pha bitcoin sangi bat ngin yo bitcoin ladang yo bitcoin hakoi kasingin sakla long ki hespa te dehelor kata kanong rem gidan ka man pha ikini ki nodal token man la kasingi sakto ka ICP crypto project leng ba tu publiki bala debu hak tu ka jing batai
Teman-teman INEX di habala INEX kapisahkan select sya kaneka address sya UNEU publiki ngan klik send. Oke, work done. Kemud ngalap pak ya kini nodal ki bang penmi free nang ne pok mobile ban pen kela bitcoin ban pen kela pisakot syapo open chat. Ti perlok naliang jeng piro pidon kam bandon ya ka akau open chat kloilan kat bala nomor sin ba piladon ya tu ka open chat akau pin sayo free ki bitcoin pin sayo free ka pisah kat kebakawan hang tu ngila ban sai bat pendon kam dia karkom sai ya mentang idon kane ke skul ke bangi khot ke kasi nasional kami kan ajing hikai yangi kan ajing tip yangi bat lengba kane kasi nasional kami ngin semestar ya kane kam bat dak kata kom ngin sayo ya kata ke bangi temu bat kata kade ka economic freedom tito mentang ni lai biang sene dengan pule kini kijing tho bala batai hang ne tang baswa bangan pule ngala ban pen i sakawai kerkom ban yo ikini ki primoni tilada pijak nyon yonwe pin yo da ki primoni lengbau kito ki nodal token tilada pinyon ya kanero pila ban pen me primoni na po telegram na mobile jong pihi tongan pin i kumno ban la sunyon hang to klik kum to tikan mi kaneka abstract website dengan yan biang tu kan poisha po telegram app klik ne baong let's go klik let's go di kan mi kane ka ba kup kane ka page pila ban pen mi daki lak daki crore daki billion kini token mentang ne ngla pen mi teli post pa ajar pujar lak polak cipolak teli kumno ban penmi ikini sunyon hang ne tok kalau mi to pen to pai kai ngan nyan mangam ta tok chisnyon mi iwe arsnyon mi ar laisnyon mi lai sausnyon mi sau tok pidanyon bon sen full speed kan mi bon karul kalong tap ya ke mobile jang pi to ban penmi bisa penmi primoni na mobile jang pi to ngangai pi so tho mentangan lai biang satu ngan pule kene ka jing tho nang ta haba pilam create wallet hakitai kiling lane hakiling ki bangin senang ai kakamram kolong ban min ni penmi yaki crypto token man la kasngi bat sapa sapo ka fight bat ICP crypto project kendai persen yaki sen crypto bat cispa persen yaki wai daki token ngidan hang ne kane ka fight project lengba kami tamas ka ba kikot ka sen crypto project tikat ya ka ba pimen ni ki token hang to ki bon ba ki change ngan pen i menta ki change ki de kine tong ni page hang ne pinlam kane ka de ka sen crypto kane ka sen ecosystem price dashboard pi menta kane ka ke esen na ka abalan sen kador kadai kato bat kudor kat ar persen kane ke base sen kadai kato bat kahir dor lai persen kane ke bisen kadai kato bat kahir dor 100% kane ka DC sen kadai kato bat kah kudor hadu kat nyo point nyo persen nang ta kane ka sen ethereum sen kadai kato bat kahir dor 0.70% nang ta kane ke ethereum pau sen wiwi sen kane ka bangi ak pen bon kam ha mata ban min kane ka de ka ethereum pau wiwi sen bat kador jongka ka de ka to bat mata kasi ki udor khat san point san pu khandai persen kini ki wei ro ki ko sen ka de kum to kini ki fm sen ki de kum to kane ka mb sen ka de kum to kador jongka ka udor kum to bat kane ka okay exchange Oke sen kadai kato bat kudor mata du live san point khandai po live persen kane ka opi sen kadai kato bat kahir dor mata point kahir dor minus 7 point khatlai persen kibun ba kitoro ngan pen i ki kudor ki hir dor tang ba karul jengi hne kalong ba min penmi sibon penmi da ki koror penmi da ki billion penmi da ki trillion bat khandai persen kadai ka bami pha sipo ka fight
bat ka ICP crypto project bat lengba kito ki project kin satrikam ban penyo yang i ya kata ka bangikot ka Bitcoin ka Ethereum bat kiwe de ki crypto asset bat dai tangkam ta kat hadu bangin yo pisakot sendon da ka ba susua bi exchange bat ya kita bro kin selek hi kin saya yalam hi da kaneka sistem dangila ya chimta da ka praktikal diperlok ngai chai ka ICP crypto project pat kan pha syaki personal wallet ha po open chat ta ka ICP CKBTC CKETH bat ki wai ki crypto asset kat kum ki rang bala debyo daki paiba kamram jungi kolong ban play open chat akau lane kata ka open chat wallet ha po ICP crypto project tiban play kata ka akau sunyon hi ya uneu web link une batho oc.app kumto terter sunyon ya une link kam ladap tipio ya la kejong ka wallet hapo open chat bat pio ya ka bisa lengba kaneka ICP crypto project ti kata kadeka nongrim pangin yo jeng toy na kaneka project hangne tongan pule pendap kakamram banyo rang he hapo ICP crypto project ka day ban sedang pendep nadu crypto code $0.10 nangta crypto code 1 da arteli ki ICP but crypto code 2 da sauteli ki ICP sa multiply da UR ya ki way de ki rang bakam he kabamut kat nang he kirang pisu multiply hidau ar ban pha yakini ki ICP ban kat nang bon ki ICP ke ba ni pha kan project kamut kirang ro kila nang he tang ba karul kadai bangin hap multiply da UR kabamut R multiply 1 kolong R R2 R kolong saw okay R2 saw kolong pra R2 pra kolong kan reo ICP kum ta terter ngai percaya kata tong selek da praktikal hang ne kat nang he rang ka jing yo ro kanang he balengi kwa ban pen he kirang balengi kwa ban yo rang he kolong ba da ka ba da ka lada ki he kirang jing yo ro kanang he ngai percaya kata don kam ban he kerdan bat don kam ban pen state knang ba onla ban yo ya ka economic freedom ne ka jing paho ha ka yo kot namar ngitmu ban longki he spa ni hap he rang ne po ICP crypto project kat banang he kirang ka jing yo ro kanang he da kata ka bangi kot ka passive income kam da dai e bangin trace tom mangi kane ka project an trace tom nam ta jongi rei ningkong ni hap ban trace tom na kam ta ban yele ban la ban keu yakine bat ban posh kirang ki bahe te chisin bangila don rang he bat ngila job ikirang he ang ne ngin yo ekta ka passive income kat hadu bangin yo eka economic freedom la ne ka jing yo ka yo kot ka ba dap kerhai kani ka project kala plilat ya baro namar daklem padon baikeng ro la bansu ya simbenta da ka basu penmi free kapisa lengbaki crypto token bala ILIS da ka ICP crypto project perlok kam yangi bangan kuslai ka baikeng kane ka project hi kala chnai system bangin yo ka baikeng namar lengba da kane ka project ngila ban yo free kapisa na ka mata ban pen keurang yelde bat tang ban pen keurang yelde re wat ban draw yang pisa ban pen kala pisa kot bat ban thejing thet man la kapor re ka bakong san kenang ba ngin yo yakta ka real economic freedom na neka economic freedom ka jing paho ka jing dap kerhai kolong bangin happen stat yela de ban kiu kirang bat da ka jing kiurang ka jing job ro kala nang ban yo stat nang kiu stat da ka ne ka pisa free la ban pen kiurang yala de nado crypto code 0 hado kirang bahe tam tiki
Ngihap susu mentah hang ngi sedang na crypto code 0 nang tangi poi syaka crypto code 1 syaka crypto code 2 syaka crypto code 3 syaka crypto code 4 crypto code 5 crypto code 6 crypto code 7 crypto code 8 crypto code 9 crypto code 10 but crypto code 11 crypto code 12 but kumta terter hadu kirang kibah he bah kat nang he rang kajing job ru kanang he ka pisa ru kanang bon ka passive income ru kanang one but kajing pahu ru kanang biang ban yo ya kajing pentebet but ban job shu don't come ban sedang ya simenta haki crypto education leng ba kasi national mi but ban practice no ya baro ki kam kat banang yo na ICP crypto project ki kam bala ban practice no hakine ki project ya menta ki day ban shumin claim stake withdraw send receive trade swap bat bon ba ki way de ki rukom trekam da kine ki kam on sala ban yo kapisa na kabenta ban yo pendon kam haki jing don kam kat badai ki kam daki jingmi na kine ki kam la ban pen kre ban pen biang no ya ki short but long term plan krang ba ngin yo ya ka jing dap kerhai ha ka yo ka kot ne ban yo ya ka economic freedom ka bapura perlok ngidon kam ya ka short term plan ngidon kam ya ki long term plan ka bomut hang ne ngidon kam ya ka emergency fund ya ka business fund ya ki kam bat penmi fund na kumta ban sangi kam ki bahe kum ki kor khana he bat kumta terter te lengba kan ka project ya kita baro onla ban penlong kam te hang ne ka KNA kan yarap ya ki pajba ban ai ki jing hikai ki training bat ban penkela pisa kot ya ki jingme na po open chat namar kata baro ki ba don't come ban sai pisa ki don't come ban penbiang ya ki open chat wallet sanyon na to link sejrong krang ba pinyo ya kata ka open chat wallet te ka ICP crypto project kan yarap ya ki way ki judge crypto token ban swap exchange bat ads siapa ki open chat wallet namar kata shu ya shimbenta da ka praktikal khnang banlong ki batbet ha baro kini ki kam bat banlong ki nong job ka basuk kam dai ka ba shu shimbenta da praktikal da kata gorkom kane ka ISP hi kalatep kumno ban pentrikam da ka ba ki shu swap exchange bat kin saat hi ya ki token ki crypto token bat kin penkelahi syaki ICP token lane ki Bitcoin lane ki Ethereum bat sha ki way de ki crypto asset ki ba kham kong san na kam ta ban yo ya ka jing mentoy ha ka yo kon ti public ki jong ka nodal ban pha sha ICP project ude une sukupi ame sa pha kat ya ka ba phia ki nodal man la ka si pha ka ne ka address nang ta shumin claim ya kitu ki sen crypto berkat ya ka ba payment claim leng ba kane ka fight ICP project ti hang ne ngila yo ya kane ka fight ICP project address ti ya kitu ki sen crypto la ne ki sen token kat bayo khnai persen phila ban pha kane ka address namar balai sen la poi ka kitu ki token ha kane ka address kane ka system kane le kat bala ban pen kelas ka Bitcoin ti sin bang yo Bitcoin kamut yo ya ka jing job namar ka Bitcoin hi ya mata ka dai number 1 ha ka perthai bat lengba ka ne ka Bitcoin bon kin saklalong ki hespa ti baro ki pajba kari kasi baro mangi ngin dai bani sim mata bat ladang im don kam ladang im don bai khang ro kam don jing namar ka ne kalat la plilat yang hi bangin sedang free bat kat ki bakloi bat kat ki baspeed bat sedang ini kam kin satip bat kin satibet bat kin sayo hi kata ka benta kat kum ka jingla ka jing tray jongki kat kum ka jingla ka jing penmi ma crypto token jongki bat da kata gorkom ngin sayo bon teli ki Bitcoin bat hang ne ngin saklalong kita ki hespa bat habangi long ki hespa totep lengba ka pisai ki jing boro ngila banweng boro kendai poin kendai persen ngila banweng ki jing
da kapisa te helor ta kon rem lengba kan project ni don kam pen stat ban pen full speed bangin yo bon kapisa dengan numbonya ngai pisoto subha like subscribe ya kan ke jing batai share lot perlok ai barok ketip nomor kadai ke free project nak ta ban la ban pen yo ya kapisa free babarok kin long ki baik ba jongi kin da kan ke project kin la ban weng no ya ke jing duk kila ban weng no jing klam jam bat barok kin sa kelalong ki hespa bat om dai ba ngin kelalong ki hespa hadin posnam hadin arposnam hadin dalat teman rai mentah ngidai ban speed ya ki jing trai bat ngidai ban penjob kloi kat nang kloi ban le kata ka jing job kanang wan bat habangi job ngin yo ya ka jing im ke ba dap bat ke ba sngan ke ba scam kam tam ke freedom te lengba kan ke project ngin yo ya ka freedom na ka ta bangin im da ka jing keman tang kan ai shwa ya mata Khub bless you,